sing kari sing crowd na jingwan here jong men si mo khui ta ka daw kari Sngikha ka jong ni iwei bei wei ka jong a ka jong bi ti khublei ko men ko para hang ni sing ko crowd ko bo play tak na lo ai ni ko kong ko ab nai khublei biang sai sin yepi ko men ko para ye ki jing doai ye jing kerpon no play tak na ta ka jing ko jing ya ka jong a ka bangai khublei si sai pi baro kum juru ki bah yeng sem junga ke jai Lyngkot kum juru ki nyakha junga ki jai lenra but baro ki lok ki jor ki para majamar par kai bakar pange ki padar ki sister ki brother but baro sya ki bal tuai na ka banta junga ai bo blei na traigara no kurku ko do pi ai bo men sim khoi undan ren ka bar pi na ai pi ki jing ko jing kya man men sim but unang pelai si sai pi na ka ni ka kham mat ma mangi sang la bunyele ban job ya ka hadu ko bokut menta ka singi ko men ko para beje na ko aken ban ai kindet ki mat pusan halor umen si mo khoi ka gospel jong yonis kal nong ka ba ar ko kar khot ka ba ar pulai kong kumni to priang ya umen si mo khoi yigi pop jong no juno ba phima lama beki yi pop jong no juno ba pi pensa la pensa kini re ka jingai ka ba khautam ka bo jisu la ai ni mentaksin wa yu men si mo khoi ban ma yiki pop ki sang ki jong ni paro kida ka bo jong u ni yo ya ka jingma kini re jingi ka ba khautam ka bo jisu la ai ni shuwa bo le no na ri partai ka bo blei ku pa hi lai bo ri u nyai ku blei si sai tra jisu bakar pangai yo blei ku pa bo ai hi yo men si mo khoi men si mo khoi uba dan mandarin kat bani baka Balang si sha kadai ban pen priang ya ni ko bo ba ta ka mission ka bo jisu lai ni ha ka Balang hi ban ma iki pop bat kum juru ban ma iwi yebi pan kini ge kiri ge chingai ka bakrau tham ko bang wi ban ma iwi yebi pan bakata ge ka bo jisu hi ula ai ni ba kum no ba ka Balang ka ba mo ula ai da ka bor jong ka sakmen jong ka jima pom da ka bor jong ka Eucharist bukoi la kin ban ma iki pop jong ni paro ti de na ta ka da kwen habo jisu shuwa bo le no na ni ka parthai wai bor ha ka Balang ken kre ka Balang katliki ban ma iki pop jong kino ki ba koloi ban wan shu ha ka ba lindo ha ka sindo ka jing pla sha udwai kini ki jing dwai wong ko blei ko pa da ka jing snei ki jong mi baling ba ka jing yap ba ka jing mi pat jong khun jong mi la pin yesuk ini maka partai da u hi bo la pha yo men sim mo khoi hab leng jungi ban ma bi ki pop ki sang ki jungi baro kata ka jing duai ha ka yeng ha ka por bang le nam da sa men jong ji ma pom bokum jor ko men ko para bi je men da si ka bo men sim mo khoi ai por si sai ni akite ki jing ai ka ba khautam ka ba mo la ai ni ke ka ba manga kwa ban ong ipi ka ba Paulo si kren ha ki ti ju che Kristana korin kal nong ka ba khat ar kong kum ni khot ka ban ba nyo ter ha wei bo wei bri la ai ka jing pan pau men sim na ka banda ka jing bahalang ha wei men sim ai ka jing pan atli ha wei pat ka bor ban hi kai now men sim wei u yo ka jing e ya wei pat u ju men sim ai ka bor tin kia sa ha wei pat ki bor le kampala ha wei la ai ka jing tulupa ha wei pat ka bor ban pinya pher ya ki men sim ki ba bha ki basni wei yo priang ka jing menang ikitin thli wei pat ya ka jing nang ban batai ki ka kitin ki thli hnrei long wei bo ju men sim ba sei gini ki jing ai da ba sa me ki ha wei bo wei kat ba umon kani re ka jing ai ka ba u ji su Paulus u tho sangi
wong siangi kadai jingai jo men si makoi aku akhirnya komen ko para ban IP kinjal nyotli ta jingai ba kerpang ka bo men si makoi wai ni ka ban kong ka jingai jong ka jing stan ka bar kadai ka jingai jong ka jing so thu ne ka jing sampang ka balai kadai ka jingai jong ka jing tip ka basao kadai ka jingai jong ka jing sian buit ne ka jingai buit kabasan kare ke jing ai jong ke jing yao jing mut kaban re kare ke jing ai jong ke jing im bariu blai bar ka ban yo kare ke jing ai jong ke jing ting buram yu blai ke jing ai jong jing start kawa mangi sha ni de puson ke jing start kawan no blai kam wan nang no ke jing start kawan no blai nadarau ke ni kwa ke ban tip shu yaki eke bo blai pun pa hangi daga ba mangi ger pa dio ger pang ka bangi pule ka tin chung blai ni dan kam ni ta ka jing start ka bo wan no ta ga raw men si mo kho yu ba mangi ni driver bor shwa bangin pule ka tin chu na ma ka jing start ka pen shai shai ka jing mu chu par kha chungi hawang ka pang e bangi pule ya ka tin chung blai ka tin ka ba im ka ba ai jing im yang ai pi ka ba ar ka jing a jung ji so thu ji sampang hakaba mangi sisa kaniru ni pan jingrap no men si mo ko ulam pensu tho si so ingi ya ka tin ka im ka jungo wa kom ju bangin ngam jeleu ya ka jing sisa haka jinge ka ba mangi la yo no brei tai kan rat wa mangi sisa ngi la ban pen so tho si so ya ka jing pao ka jing pen pa ka ba mo wai hangi ki hon jungo ka balai ka jing ai jong jing tip hakani gen kaba mangi ikwa gen ban tip shu ya ka eke kaba mangi ni yo I hakani ka parthai ka jing tip ka dei ka jing war ka jungi deng ba ka jing puli ngi ya ka tin jong play ka jing puli ki eke ka jing tho jong ka balang ne jong pa balang ka jing tip ban yo ya ka eke ka baja hakani ka parthai bagini ka jing tip kan ka yarap shisha ngi ban so thu shisha ya ka eke ka ba ublei kwa ngi ya ban pensisha ke ke ba ublei wai ni ka jong ka ke ke ba na ka bananeng bar ke ke banani na khando ka ba sa ko re jing ai jong jing sian put ne jing ai put hangani gen ka ba mangi I prakhat yala ka jong jing im na de ha ka ba mangi ha ka jing im jungi sem jing e go bona ha ka jing im jungi de men si mo ko de ban ai put jingi Banglam penur long yak ka ba mangi don hakat ladi mahaladi hi don kata kasap kapong kalan klenti kabo blai ula ai ngi nadu ka bastang bangi wan chakri parthai de na takara win kumno ba mangi ngin jiet pat yakata wa kumno mangi ru nglam sin shar kum kinong ngilam man sin shar ki bai kani ki jing a ju man si mo khoi malong kita ka jing ki ba sian bun ba kum juro kani ki jing ai bui ka ba khrau kawan nau men si mo ko kabasan kare ke jing ai jong ke jing yao jumut de hang ni gen ha ka ba mangi men si mo ko ai ni ka bor ban yale habon ki jing yale ki ba mangi ni sem mak ni ka parthai hanrei da ka mon ka ba juat ka ba mangi ni don ka ta ka jing mut ka mon ka ba juat ka ban hapo ka jungi ni de ben yale ken ba de hang ta ken ba mangi yao jumut ila ba khun karpang ke jinget ki jungi ba mangi don ha ba mangi ro ta ka ji yao jungmun ila ba le wala rangi ha ban pa na la ka jong ki jigim na kam da ka jinget na kam ta ublai ila ban ai lut ha ba don ka ta ka jimut ka bas kem ba ka jimut ka bas kem ru ka ta ka jing yao jung ru kla bi la mor bor ngi sha ka jing pha ba nyarap le ming yikitu kun kam be ka jirap jungi wala hab de pleng ki jingye wala pleng ki jing stam kerpang ni ka por jong ka ni ka khlam ka ba mangi ha bi nyarap lem yikitu don kam ki jing rap ku jungi kaban re ka de jing ai jong ka jing em bar blai de hang ni ken ha ka ba ka dono jungi ka de ban ra war bor sho blai ki jing sngo ku jungi ka jingmur ka jing par khat ka jungi de hang da ken ka ba mangi ha ba ngi pure ki tin ju blai nira ye ki jingmur jungi sho blai leng ba ka jing dwai puson ko men ko para to puson si man naksi sim ar po mene ne stengen ta manaksi ban shong marwai ban puson ni ktin jong blai ban puson ye ki jing maya jong blai
yak jingmaya jong ka balang ka bala ai ngi ha ni ka partai na ta kara ko hawa mangi don ta ben sim jong ka jingso jong ka jing i na ta ki jingmut ki chi perkhat jungi i pen kre ngi ni ra bor ka jingmut chi perkhat jungi blai ye jam ngi bo blai bo men sim jong blai ru ya ram ngi sa mai long bor ki par blai ban em ka jingim ka par blai ha ki jingmut chi perkhat jungi yak tin chi ha ki tin ki thar jingmut chi perkhat jungi yak tin ka thri jungi kerpange ha ka men sim ha kabadan hapo jungi baka bakado dai ke jinga ai jung jing ti yu blai ko men ko paraiwe ka ba mangi hi ni dai ban buram yiki an jung blai buram nung kong e yu blai bla tha ngi nong bo nong thau nong pulau nong panman mereke ki an ki kanun ka bombo ula ai ba kum juru ba mangi kum ki kristan ka jingim kristan jungiru ka jingim ka ba mangi ngi nyai ka kum ka hukum ka bo blai ula ai nang ta kan haba mangi dan ta karang ta ka jinglai lu jong ka men sim ka jungi hawa mangi ngiron ta ka men sim man ting buram yu blai hawa jing pun shoi ki wan ro ka jingim jungi warara ba ki eki ki wan ham pen tlap ya ka jingim ku prakhat jungi hada ya bai chakman namaraba itip mo blai udan ringkat bani komen bragi ki nyukli ri jinga jung blai ta kan dan lingbao men sim ko ke rap sia ngi mata si ban pusan ai bo blai ta kan dan lingbao men sim ko unya rap sia ngi mai long ki bri badwai long ki kristan ki badwai kristan ki barab ki jingek ka baskem chi sayu ibra ka ki jing kerman hu bre tang mu bala balle bo dei bre ru badab da ki jingi jingi ki ko onju udap shari ni re jingi ya bangi le shu badabang hi shani hat li tlan hu men sim ko unya rabbi men penjan ni sisa u blei ku pa u blei ku bo blei men sim ko ni pertu bu de ka mi bren ka ba hak arab sautari mi kan mau ik sim borom bakrao jong ka maria kanong rap kistan ka ka bai bren kalong ka mi ka badab da jing ko ngo yo blei ku pa u blei ku bo blei men sim ko ka maria testi ka kongo sisa ye ke ka bo blei ku pa u kwa e ka bakla kongo bakla yo ye ke ka ba ublei kwa anaka ba bakot sisa ublei lo pendan bramika bersimno eka seladi ba komjuru mta ke bneng ka dorinkan ublei kwa ublei khon mesi mko marat si ka ya salam na ka mta jungi makal tapsha dau mensi bakot na do ka sngi ka bakong hakmi ngalong sakri utrai dogal long anga kongkin jumi na do ta ka sngi kedin ba im jung mensi mko lawan hiar haka maka ka yai ra yakni tin ka im jong blai ta kan hadu ku bukut ke jing jungi dengan pertu bo jak mi beneng makanya rap sia ni hau ni bunai jemang ba mangi dang don makanya salim na ka benta jingi bekerpang na ka benta ka jingla ka mo jegi no pom na ka benta kani ke jingele jungi hang ni ka pertai na ba kani ka klam ki kerpa sisa wah kemer beneng kana ya salen da jungi masai sien ni kerpa do blai ku pa blai khon bo blai men sim ko kum dang ni ka sing bram jong men sim ko wah kemer beneng mikre ko bu ke bakin sanem na ka benta baro ki papang ke bistom kerpange ki ba ki sipom na kani ka klam covid-19 bakin yo na ka jing ko jing ya ba kham kloi ki yeng ki sam ki bodan ka jing jing jar ni ka por blai ku pan pendap penbiang ki jingim juki ba kerpange to in to ai nam da ki doktor baro inas kiba kinong sumar kiba pang wisdom wasisha kin yo na ta ka jing e jung play bakin ni bo play na ko ko do ki ai ki ka de jing jikya sai sin na kermau ya ki doctor bakin das hanas al hospital ka vista norin bat ki be sista baro kin wa sumaringa to si sai sin ai ko play ki ni doctor kin das bra sumaringa ai bo play na ko ko do ki un pendap penbiang ki baro da ka jing e ki jugo sai kublai ta kandan un kerko kedoi pi ai ba men sim ko na penshai ye ke jing wujud prakhat jingi kublai sibon ublai unang kerko kedoi pi ai ke jing i ju kanda berbor ha ke jing jingi ai bo men sim jong ke jingen men sim jong jing kerman men sim jong jing i men sim jong jing chania men sim jong jing ko jing khia men sim jong jing slur men sim jong ka jing ru blai undan ringkat berpi barbor Anyero ya uji sekres.